Ka Nupur Sharma, ka nongkren barim jong ka Bharatiya Janata Party, ka la kren shaphang ka jingim ba shah khanglad bad ka la pynpaw ïa ka jingsngew shaphrang ka jingim jong ka ha kine ki saw snem ba la dep. Ka Sharma ka la ong ba ka jinglaitluid jong ka ka la shah khanglad bha namar ka jingbyrngem ha ka liang ka jingshngaiñ. Hynrei ka la ai burom ïa u Narendra Modi bad u Amit Shah, kiba la pynthikna ïa ka jingshngaiñ jong ka, bad ka la batai ïa ki kum ki nongsumar kiba la ïarap bad ïada ïa ka ha ki por ba shem jingeh. मेरे से ज्यादा शायद कष्टदायी जीवन कोई बहन नहीं जी रही होगी। मुझे 4 साल हो गए मेरी आजादी खो के जीते हुए, परंतु अगर आपकी बहन यहाँ सांस ले रही है, जीवित है और सुरक्षित है, तो केवल इसलिए है कि इस देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी और देश के गृह मंत्री आदरणीय अमित भाई शाह हैं, वरना आपकी ये बहन नहीं आज जीवित होती। और बहन क्या, उसका परिवार भी